Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ mendekas ngin puson kendiat sepang ke gospel ke ba ngi layas ngau. Ha kene ka por adaben kane gede kesin ke baar ke ba ngi yos ngau ya kene ka jingwan jongo angel Gabriel ban penbena lane ban ai kene ka kubor ka babaha ha ka Maria. Badha kane kesngiru kasngi adaben jong kasngi utrai bakadu ngi pusan namar ba kabalang ka ai biang yang ai pi kane kalat ban pusan ya kane ka jingwan jong angel ha ka Maria ban ai kane ka kubor ka babha. Hai kine kisngi ki baladap nadu ka khan rew tarik ngalai na kawe ka snong sa kawe ka snong hapo ka paris ka jingi ban lej ai ka mas ka bakhut bat simbenta ha ka novena bat kumjuru ban ngapla. Don kawe ka long kami ha kawe ka snong ka ong yenga kumni. Father hai kine kisngi philong kum angel. Ngong ha ka no kurkom namar ba philei na kawe ka snong sa kawe ka snong na kawe ka jaka sa kawe ban penbena ne ban pen kre ye kibreu ban pediang yo Jisu. Hoj ngamong ba ngapan rengkat ya lade bod angel hanrei ka penlongi ban puson ya kane ka jingong jong kane ka long kami. Kapan puson yang asusya lada manga mapi barakot ngilong kumu angel Gabriel ubalait nakawe kasnong sakawe kasnong banrung nakawe kedanut sakawe kedanut ban yekendu yawe breu nawe nakawe sakawe lada ngilong sisya kumta kaparthe jungi kanjin dalakala bad baro mangi ngin sayop pediang yo Jisu hakerkom kabaper bad kabakerpang haunus nem bamentah kam tame hakasngi Christmas. Kohan men ko para hakan ke step ngako aban sim kimat puson kendiat de kumno kamaria kalong kata ke bapediang ya kane ke kubor ke babha ke ba u angel Gabriel wan ai haka. Nongkong ne sabe kamaria ka khot ka were ngai pi ban puson haba ka ong hooj ya kane ka kubor babha ka bau angel wai haka habau angel wan haka uong ne wai ka ne kubor ka babha ka Maria ka ong hooj haba ka Maria ka ong hooj ya ka ne ka kubor ka babha om dei tang na ka banta jongka ka Maria kamlong kata ka ba selfish ka ba parkhat tang na ka banta yala de hanrei haba ka ong hooj ya ka ne ka kubor babha ka bau angel wai haka kaperkat na kabanta jonga ba jong pi iwe pa iwe kaperkat na kabanta ka jing penim ya kaperthei baro ka we dein mata ka daw ka jing pedang jong ka yo Jisu hapo ka jing em ka jong ka jong ka haba ka pedang yo Jisu ha ka jing em ka jong ka dei na kabanta ka jing mentoi jong kaperthei baro ka we om dei tang na kabanta jong ka marwe bon sin nga sayong bat nga nge halade ba ka jing im ka junga ka bau bleu la ai bat ka ne ka jing khot ka jung u yang ban long u lung do ban long u briu jung u om dei na ka banta junga henry na ka banta jong ki pa ki jong u na ka banta ki khun ki jung u ka ne ka jing hikai ka bangiyo na ka Maria haba ka ong ho ya ka ne ka kubor ka ba ka jung blei bat ka ne ka kubor ka bangakwa ya pi ko hanman ka para ba pinsim na ka jong hikai jong ka Maria ba pinong ho ya ka sur ka jong utrai ba pinong ho ya ka jong it ka jong blei ba pinong ho ya ka jong wan jong Jisu ha ka jong im ka jong pi ha ba pi pediang yu Jisu ha ka ne ka sngi ha ka Eucharist ba sibit ha ka jenmit ha ka mas ba khoj ka bangi up community ya ka jong wan jong Jisu ha bangi pediang yu Jisu ha ka Christmas ka ba khoj ngin ong halade ngapediang yo Jisu om dei tang na kabanta junga hanrei ngapediang yo Jisu na kabanta jong kiwei token ngimlong kita ki breu ki ba kwan ladi ngimlong kita ki breu ki ba perkhat tang na kabanta ya ladi hanrei habangi pediang yo Jisu ngi perkhat ban ngi ong na kabanta jong kiwei kumba kamaria ka ong hoj kam dei tang na kabanta ka jing mentoi ki junga kam dei tang rabanta ka jing kurku ka jung blai ha ka jing em ka junga hanrei na ka banta ka parthei baro ka we haba ka khayu Jisu
ka khayu Jisu na ka banta ka parthei barok kawai habau Jisu wan om dei tang na ka banta ka Maria hanrei na ka banta ka jing penlaj im ya ka parthei barok kawai hi kanai ka dei ka jing hikai ka banangkong ka bangakwa bamangi wei pai wei ngin sim na kanai ka jing ong jong ka Maria hooj ya ka khubor ka babha ka bau angel wanra ne ai haka kabar pat haswa bangin ngin priang yu Jisu ha kanai kasngi sibet janmit kasngi Christmas kamet Christmas ngakwa ban ai pi sakawe ka khubor na ka jing im jong ka Maria nadu ka kalimat ka baka yosngeu ya kanai ka khubor jong angel ka pediang ya kanai ka khubor jong angel kari kendong yau Jisu ha ka danut jongka kari kendong yau Jisu ha ka jeng im ka jongka Maria kalong kata ka tabernacle kalong kata ka temple ka jong ublay Maria kalalong kata ka jakasa jakasong jong ublay kane ka jeng khot jong Maria ka jeng wer jong Maria yang iwe pai weru ha kane ka step but om dei tang ha kane kalimat ne ha kane gesngi henrei habaro silenter jong ka jeng im ka jungi kan mau bamangi ngidei ka temple ka jong blai om dei tang ka danur ka jung pi henrei baro ka long renyeng ka man renyeng ka jing long do ka jing long snam ka jungi ka dei ka temple jong ublai ka dei ka jakasong sa ka jakasong ne jong ublai ni pen kan mau yala dei man ka por ko han men ko para haba ngi long nengi dei kata ka temple jong ublay ngi dei ban record ken yala dei ngim dei ban panjaklia ne ngim dei ban penduno ya kane ka jeng e ka ba ublay ul ai hangi bangilong ka temple jong u bangilong kata ka jakasa ka jong ublay bangilong kata ka tabernacle ka bau Jisu usong ne habangi wan rong hapo ka yimene ngi dem ka kli ngingu ka kli ngi dem ko siu hakmat ka ne ka tabernacle naman ngi tib ba ka dei ka jakasong ne jong blai ngi sumar khuj ya ka ne ka temple ngi pen khuj ya ka man ka por ngi ri kendong ya ka namar ba ka dei ka jakasa jong blai habang ngi wan sa yimni ngi nom kren ki tin ki ba kumno henry ngi wan ban ruai ngi wan ban duai ngi wan ban burom yo blai namar ngi tib ba blai jungi Jisu jungi usong sa une hakane ka tabernacle tingiru kumjo habang ide ka tabernacle ngi hap kan ban burom yalade ngi hap kan ban penkhud yalade man ko por ngidang don menta kasngi bangin penkhud bangin saj ya kane ka temple ga jungi haswa bangin penyang yo Jisu kohan men ko para kane ka de ka khubor ka bar ka ba ngakwa ban ayepi hakane kasngi lengba kane ke jing puli khamtame ka jing penbena jong angel ha Maria theisoti ka balai pat ka khubor bangi laban sim na kane kade kane God is not interested in your ability but in your availability ublei pejre kware ya kita ke jing nang ke jing start ke junga ke jung pi ya ki jing don ke jing em ke jing a ke jing pi han rei upej badu kwa udawa ya kata ka jing don jongi badu ya kata ka jing IT ke jungi yala de hao ladangi IT la de kum baka Maria ka IT hakikti ke jung ublei unsa pan kala yang apa dia pi ngim don kam ban pan kala yala de han rei haba mangi ngi don hasanda jung ublei haba mangi ngi IT yo blei lada pim long ubanang bastat lada pim don kaspa ka peu ublei unsa pen kelaya pi ublei unsa aya pi kat ka ba pi don kam kat ka bangi don kam kanai ka ba sakawi ka khubor ka ba ka Maria ka aya ngaya pi pe je jing im jong ka Maria kalong ka beduk ka Maria kalong ka ba ka bamnang bang stat kam don ka jing nang ka jing stat kumadon mangama pi kalong ganong kendong Henry kajing IT kajing ka haublay kajing don rengkat jeng ka badublay ublay upendon kam yaka ublay upenlong yaka kabakrau haka perthei barok away upenlong yaka kakmi jong u
Dai kata kajing snurit jongka, dai kata kajing penrit jongka hakmat ublay, dai kata kajing IT jongka hakmat ublay, bau blay upelong yaka kabakrau. Hadu menta ngi duai, ngi khot yaka kum ka kemi. Lada manga mapiru ngi IT lade hau blay, lada manga mapi ngi pen gidon kata kajing snurit hakmat ublay yun sa penon kami ngayapi. Wat ong ba ngalong ubaduk, wat ong ba ngalong kabaduna, kabomnang bamstad, ngam don hagajing em gajunga hanrei ublay ukwa tang kata kajing IT gajunga kajung pi hau mau unsa penon kami yangi, mau unsa pen kelayangi. Kabakado kabang aku aban sim na kane ka gospel bamatakas ngi kadai kane. Ngej batshania utrai unsapan urlong ya gijing kular gijing u. Ngej batshania utrai hidaladi unsapan urlong ya ke kebaw kular hapi. Kan mau kanuksa jong usekria. Habau sekria uduwai haublay man kapor udon kata gijing shania haublay Henry haka klimat kebaw blay uwan ban ong hooj ke jeng duai jong usekria uang ba ka tengah jong pi ka Elizabeth kan sapun kun ha kato klimat ka bau angel wan ai ka kubor ka babaha ha usekria ba ka tengah jong u kan sapun kun bat kan sakha usekria udon ka jeng atatin ya ka jeng kular jong ublay ke bajayu uthli jong utte umlai krenshu Mga mapiru ko hanmen ko para mantashikan ni kajing em jing ngi duai ngi don kajing siania ka haublay hanrei hakas ngi ka baublay wan ong ho je kajing duai jingi yole se ngi don kajing atatin ngi ong bakane kam la belong ha kajing em junga ngi don kajing atatin haublay ublay unsa ayengi ka air ka ai kabangi yimla ban kemilanti yole se kabangi yimla ban pediang hanrei kan mau haba hakasngi ba ai kerteng ya Yohanes lene hakasngi or share ya ukun jungu Yohanes haga temple u sekria wong hoj ka kerteng jungu kan salong nengin khod u Yohanes ha ka to khlimat ka ba u sekria u pediang ba u blay u pen urlong ya ka kular ka jungu u laj ban kren Kaya kama ko abanong nyepi ko hanmen ko para nyimday bandon kata kajing atatin haublay ublay unsa penurlong ya kajing atat ya ka kebaula kular ha kajing im kajung ha kajung pi lada mangi iwe paiwe ngishania haublay ladang idon kata kajing im klem atatin hau ko hanmen ko para ha kanai kasngi kebangi pen kre nak banta kajing pediang jing yo Jisu token ngin IT lade token ngin ngerpat bau Jisu unang wan ban simti yengi kam tame kajing em jong kamaria kajing long jong kamaria ngingin em halade kenang ba mangingin yo pediang yo Jisu ha kadanut kajungi ha kajing em kajungi ha kabalang ha kasunong katau ha karik arai kajungi Bar kajing pediang jungi yo Jisu kanawan ra kajing kela ha kajing im bamarway ha kaying kasam bad ha kabalang kajungi eniro yo Jisu Christ